paralog la shai ka sngi ka don ka ni ka we ka jia ka khwai do kha ka ba he ba hadu kata kata hapo mau reng kneng ha ka ba ning kong pin yo hadu khat san lak ka ba ar pin yo hadu shi phau lak ka ba lai ru shi phau lak ka ba sau ru shi phau lak te la shai ka sngi ar tarik nai ba khadwe ar jar sau ka ba sngi sa janya ha ka pok dai teng sta hadu lai ba jim jan met ka jia ka khai do kha kan ya chkmat te ka ne ka jia ka khwai do kha la shai ka sngi ka dot ket klong bang lai jar tingka re pin yo ya kini ki sau tli ki shi phau lak kam tam ka ba ning kong le kha san lak nang ta ka ba ar shi phau lak ka ba lai shi phau lak ka ba sau shi phau lak ka ba san lai lak nang ta ka ba riu hadu ka ba khat pramar shilak tingka nang ka ba ka khandai ru lai phau jar ka ba ar phau jar bari constellation price adu ar phau tli mar shi phau jar tingka te eben khwai bro san tli ki pung kani ka jaka ka de hapo ka pung jong iba lur shai khar sati halwang mau reng keneng ti ya kani ka jia ko khwai do khala panya di ba esok tun rengkat bat ki parlok te la shai ka si ki don du ka lok ki dro ha ka ba ning kong pin yo adu chip phau lak tingka ka price ka ba ar lak ka ba lai san phau jar ka ba sau ar phau jar bat ka ba san chip phau jar ka dot ket ka long lai spa tingka tiket san spa tingka ar tli ki tiket ka por pele ka ya kani ka lok ki dro kan de ka por arch teng jan mit te anget pila dap tipi baro ya kan ni ka je ka khwai do kha ka ba he po mon kan la chai ka si artarek re ka ba menta ka ba ngakwa ban pentip sepi ki parlok rawan ki ba artatin ban lech shak ni ka jaka te skap ha ani ka video ka ba ngap ep ka ka video ha ka ba ki no penya ki la ring video nak menta ban pentip sepi ki parlok rawan la dapi kwa ban wan si menta ya kan ni juga khwai do kha mau kan so ba wan bet namar ba ka jaka pin yo bet ka jaka kadang bun ba ki balaj te wan bet wat artatin namar kinok penyaji ong ba kidang bun ba jaka ki balat ngamla ban ong baduna beriu palat andre ka jaka ka ba dangla kidang bun ma te la piwan pinyo be jaka te wan be parlok rawan wat artatin la pidon kan ka bisa lai hajar tingka bairung so ba wan be yo ba kan ka khatsan la ka de ka jong pi kan ka chipolak ru ka de ka jong pi te wan khnang menta ka jan mit la ne lai shai dang step hapo mau rang keneng halwang yo ba kini kilak ki jong pi tengah kermen ba pin sa yo be te sawan ham mau reng keneng la shai dang step la ni menta jan met panwan simta ya kene je ko khwai do kha ka ba he shisha pat ka ba ibang shisha pan pet kham tam ya kini ki price te kuma pitip hi te nget ba pin sawan ba ro la shai dang step la ni menta jan met ha po mau reng keneng halwang namar ba ka jaka kadang keluit ba ka jaka kadang don pha nam ta jong pi te nget pin sawan nak kam takan jing mentim chonga yo ba kene kilak ki jong pi ti tang kene kublai shubun kublai shijarngu nakam ta jong pi ki parlok rawan te sa lech chamor kene la shai dang step namar ba ka jaka kadang bun ba kublai shubun